baro bon ki students jangi ki khna pule ki sunsi ki sundiao namar nagadao janga lockdown la khang lot ki score ki college but na banda jangki hamtam ngakwa ban panye thuye phi ki nahi kai ki badon hain jo phi ngi phasha u prophet Isaiah nong yatulupa glanong san pho sao record khatlai ngi pule kumne ki khun jong pha baro kinsa sha hikai how try what kinsa yo kar hai ka jing sub jing sai ki we ki subject ba phi pule phi tip ayu pinyo ki grade ki rank hangne pat pe pinsa yo ayu sai we no hikai ka gospel kat kum o Matthews kalanong khadwe record r pho pra r pho khandai nga pule tang si line to hikai nanga naba ngalong uba jamnot basngorit kadonot right sai we no hikai de na ka gospel kat kum Yohanes kalanong khat sao record r phon rio unong pentengen umensim bakoit yau ba upa unsa pha hakakerten chunga unsa hikai fi nadong shadong war unsa pan kan mau fi yakata boro ka ba ngala yuthu fi go students by what pelit kapor jo fitang ki jingkai ki bawana online ne Netflix ne mama Google re simple khnya simyaga Bible pule pusan shang ha ki kjat khti jungu jisu bat ki jingkai kaba karpang kaba dan kame pinsayo but lada phikwa ban yi ki students ki belayo jingkai na ki nahi kai bangala penuthu ye fimanta phi pecha ki kam jang apostle maki hadim ba kila yo jingkai na jisu bar mansim khwet chapang jungki da phi pule kam jang apostle nga thrai phi dang pule man gasi ki jukyong kini kilong kibri ki bangdon jingnang jinstat kumna kilong baslur kumna kilaban yalap daga jinslur da klam da perwa ki jing smo jong kiwe balai amar kyong kine kilalong ki paralok jong jiso students by pidan por kine ki singi wat kle pendan kami kene ga kabuk siar ba ublei hula ayefi wat pinsa shahikai da oble ka homework na banta de tangi students ya fi baroro ka sam shispa ar phuwe kene ru sapule kito gibala pasang banang lindet ban oble hi balong no hikai jingi onsa kar khokodaingi pa baru khon baru man simbo khoi